Negrims. Ada ni Negrims begini ki perlok ni ibayum tu. Ibayum tu. Masih ibayu? Walang. Bawalang. Ipa sendiri Jawalang deh, ide nes ni sebut sejong. Langat kena. Nah, west nong Shillong. Nah Shillong. Oh, dan ni pun Negrims kini di ki security ki bashir kai bha bi baba orang tai. Cakap noi bi? Kamtai subang nak kerteng pi. Kini di security ki bashir kai bha ni pun Negrims. Jadi fi kenu sini wan bi bawalang mi kamtai kin penyo fi parking berkias. Ya mele fi dah. Tu siapa lagi? Di subscriber jangan nadu kapor bedang. Dan nadu por corona. Ti mang kapor wan sini Negrims ngas ngo tenat ba bani kendu i kum kini ki subscriber. Yes. Cinghung. Ya nyok. Tah. Benda sengi pa sang ni po Negrims. Mandi tu bi kena ke bajama. Aku sibu ni baham di bawalang ki bala ai parking batias. Bat ngadan kena ki ban ya sambat pi. Khabai dei bat ke bajapat hang ni po Negrims. Dekang kulai ya, sesiam. Ma. Lanyam le tu? Lai. Ha ham. Setelah beki abun ki perlok segi sini Asia Negrims. Setelah beki ya itu ita beki keren du kunjuk. Kwa ban keren yang khabai dei pat bar baja hang ni po Negrims hadian jo jingle jo ngatu video. Mabun bat ki bala. Kintu nga banganum le video hapor nya kali tingan yang saya kali nantang sele video mo. Am demi shona ni khnet nantang sakran tok. Yo ini jaka kham kinja khnet kan yo bani keren phi bat phi khnet to. Kini khnet sngi ki baladap ni toyo baladap nglale ya kwi ke video khabai dei bakata ka ajing sumar jong ki hospital hang ni hapo jela jongi. Khamtam me khabai dei bakani ka kani krukum ajing sumar hang ni hapo sor Shillong. Tibat ke bagang laisam kalong ba ki babon ba ki jingle bam suit nyau le si bar kata ka jing bam ai ka jing kursan le ni ka jing smuthu jingbut na kaliang jongka jongki jaka ajing sumar ya ki pajba khamtam le ki bahi ngasam ki badan ki patient jongki ha ki tu jaka ti bat ka jing kentu jong na tu video kalong ba lar pidon hakunu nu ka benta jong le pidon hakunu nu ka jaka ni ka benta jong ka sor Shillong ni nu jaka ajing sumar. Pidai ban keloy ban panjing pensai naki nong peniat hospital ni nong sumar kenang ba pi pen hun ba pinum sa nut na benta jong tu patient jong pi nu bahi yang sam jong pi badan habda kajing sha ajing sumar mo ti henry kidon pan kibala kedo hang tu nomor bang khampen pa ka kerteng ka hospital ayu ke balik kumta nomor bang ngam sngo day ban pen pau tangya kawe ka kerteng hospital nomor ba kidan ka tu kan itali ki hospital du kiba ngayo sngo ki jing bom ya bet ya kor kom ya keren ya khana bar kini ki bahing jong kini ki nongpang te bad hakata ka jing bom ya bet te ka poi bam ya sungfu jing bot bar ki mi bun ki na kata tinga khamsem lajer kerteng ton ki bla kado ya ki katu kan itali hospital hi comment section jong tu video te ki banga nganum kwa ban kongu ni ban kerenga habede begitu jaka ajing sumar tian ritek menta asngi ko abani keren par habede par barkan Negrims hospital bang rasumi mentan kebakian kini ki bahiyeng ki jonga ki dan hangni biwen kita ki bahiyeng iladon hajing sumar ke bajur bha susi kelong ba hadu mentahi lain ringnya keren ki Negrims bun ba ki jing duna ba ki jing sha pen lese jing sha pen bun nam ki babun ki liang la kalong ki jingja ki babun ba ki ba kum ki pa ba ki babun ba pe ni ki video ru ki lama ini ki jing ki babun ki liang mo bun sha kum taw nong tho khubor ru ba laju ya kendu ikum kini ki jing le si menong no bang laju ya shem ikum kini ki bri badan ha ni ki jing ngala ban ya menjur ha ki babun ki liang ba ki dan ki katukan ni ki jingja habai de pa Negrims ki ba le se ki bla pen susi bla pen mong ki bla pen diaw ya ki babon hakabay day pagjing ajing sumar ni po Negrims tianre yamentahi ki banga ngamat pat naladi shimet nomor baday naka nongno nakayeng kasem jong lajong kalong ba hakini ki khnat singi bladab ini hinmen jonga ilangat hakaway ki jingpang kabal si laban nongno kaba kalalong hakat hatmir jong ka kujing mensaw kan si laban nong kaba ngi kung gibahiyeng kasem ngila du jeng kermen hay bubon ba kiliang ar tayo tam haswa mga ni video
ngila dab ban mi nak wei ke hospital ke ba bun ki ba klem renti hakata ka jing sumar but lawan ra no pat hapo hangni grims but ki ba ja hangni ka long ma maria poi hangni layo ban ekran be ki doktor mari poi emergency be ki hab ban le no itaka emergency surgery te da ka jing sngo jing bam sungo lesi jing bam shai ka jong ka yeng ka sam ngaru shimet bansi nomor ba ki babun kini ki ba yawan ki de ki bawan nasional ki ki basa hasor te bat ka bun ba ki ka jing sngo junjar lesi ha ka yakran ya khana ban kli per thau bat ki wei khamdang we de bat ki ru company ya jing hospital ba ki wei te ni happen ya keren ni happen ni panjung pensai na kaliang jong ke hospital ber ki doktor ber ki wei but hadien da jong kata ka jing ya keren jing ya tai jing ya panjung pensai bat ki wei men lai keren te lai menjur lang da baro hoj ba ya ban le no tak surgery but ya wat kata ka jing le tak surgery ru tak jing pu ya kata ru kata ka jing le pu kata ka jing pangru kala bu lupa ya ka kot ka khia jong ini men hatmir jong ka jingma te ngila du mensim hai babun kiliang hadien jong kata ka jing le ta surgery but sngo nonglo kam ngila long kuma nonglo hakwi kaliang la long no kuma ngila shuris bet bro khaj mo tinre kata surgery pat kadep but kalong successful ru but I layo ban poisha won but hadien li poisha won la poisha po ICU ki shong ki yu po ICU but hadien la po ICU ki la ne katu kani wat hapon la po ICU ki ong hi ba impat light nya jing ma ki dang bun ba ki ba na haban pech chuan ya ta kamet ka phat ki jong I ba empat long kampat dia hap leni kampat long ya ibi in ba in ben tibreu ben ring penher sim hi ban labu I hapo jong kata ka no life support system ken man chuang no te bat shibun ba ka jinglut ka jing sep kala shirkhai ba lada khen hakating ka plea te bat ki la ai ki jing sumar e bro khon te lada ngi khen le lada shu khen bit khindat tak patiak e ka jinglut e bro khon kala bon palat sisi sinthit dawai la dapat ya ka slip kala pai bet ya ka kebaduna ya trai sam 1000 ti tang khniat kan so je han hang tai ke baduna ba te mentan du kada ka nak sudah wan ban thit dawai ma banga rung ru ka pai jing khan 1000 tam je pla su thu ka jing pang kalong kumnu ka jing sumar kalong kumnu tin re hak pedeng jo ta jing don po ICU pat ki da ka jing le shitom jong ki babun kini ki nong ajing sumar hang tu nadu kaliang doktor nadu kaliang jong kene ka team hapo ICU hapo neuro surgical ICU hang te but idon hapo ka CCU ka ba ki haban pek nadong sedong nadu ka bam kadi nadong sedong ki pelut kini ki hospital staff na po ki nos bat ki way but kum kayang gasam ni susngungu hakawai kaliang namar ba ngidap pada jing sungu wala hapdeng ki babun bagi ki ba hagasngi ke meningkok mi wanra sepo shanish po hospital adu jing kermanlun henre menta pat la arte yo tam menta ini men jo ilapoi sepo ward but hoj impat don hakata ka kejikot jing khia ka abiang pura tenre ni shu aingu padi ulei ba daga jing shim khia jong kini ki nong sumar ki nong ajing sumar hagni hospital ban pangidang yo I bi ring penher mensim ba dang yo ban ai ka bam kadi mentang dang yo ban yo I dang yo ban pensum ban pensle ban penyat ban pen rekyang ban pen lese ta pnyang bat ki ngi yo I menta la yo man wan page menta bat ngidap jing sungu ya ki babun ki bla ai jing sumar tibat ya kita jing lut jing sep boro khot ban ka basutra chuchu kolong ba kani boro khot ka ya ling ba jong ke MHIS ha ka kerteng ke jong I
kejong ini nong pang kata ka bang siu mentandu khal arjar tamru ketika bayat bin na po MHIS ti hakini ki khindat kita khindat tayo ki baladap ki babun kita ki bahayang sem ki balawan shanga ki balawan ban yathu pati ta jingja jong ki kamsham la ja kum ni ti ngamong banga ngaile ban ra jack lani bangan chupin ki uskong ya hospital ka balad siapen bun nam ki babun ki liang mo ngamdon hang ni hapo hospital bangan kren ni kata amdon doktor hang ni bani ya kren bani sanran banga bani kren ni kata amdon ba siu inga bangan le ini ke video tinre ka kren hang ni habai shem na kayeng ke sem jong la jong badak ni jing shem nga shem ba hoy ki don ki khep ba kaja kajing sngosi ba kaja kata kajing snodiaw kajing le bam senyau jong jong kini ki let's say kini ki no kinong peniat ka haki hospital kalong sarkar ni private habaja kum ta ngi hapan kren tinre ngimderu ban klat bala raja kajing baharu ngi deban kren ngi deban airu ya kajing yaro ngi deban airu ya kajing pertukan jam ta kita ki bala ri bala sumar nam ta ki ba i bethan ki jong pi ki jong nga ki jong pi ngasngo ba ngade banai kata ka kita kajing songu na bata jong ni hospital khamtam by day but kini ki bala le ya ka surgery ki babun hakil comment section ka baladap ki babun ki la thau ya ka nigram sum ko na jaka ki ba bun bahagi ki ba ja ki jing duna ka bede bat ka bande surgery bat ki we te kumangan suban yang sa sisin kawai ki long yeng shakwai pa jing shem ka pher ba kawai jing pang shakawai ka ai pher bak labak tinre ya kai ka bangai sam hani ka di jing shem jonga shimet te bat ngashem ni kabu nomor ba ban kren ban ong namar ba kamli shu ka jingpang ka batang bulu mala namar ba nadu ka sngi bingi wan ra ka mga itu ipi ka de ka sngi ka bangi ngila ngi nong no kaman shu no bangi la khindo ti henrei pat ngahaban penpa bu jing sungu jing sim khia pat jong ki doktor da ka jing ya sim da jing stu jing mut lang bagi bahayeng ban sim kita karai ban le no ko surgery wud hakju ko por ndala poi parru sipo jaka sipo CCU kani jaka lani po ICU ka jaka bab ki penpej ki ba pin sumar pat kini ki staff jo ki badon hang tu hapo man ka por habadon kam habangi ngi keren habangi lek ban kali haba tamli le habadon tangkini ki shipara lani ikime ki ba lesi ki bawan nasyonong kenong ki ba jenjar lesi ban snuthu ban yo kemlut kat ka baong kinong sumar tinre ki shimpat kani ke jing shitom ban ong bakin batai bahai ki khamtam le ki ni ki nos ki long keme ki badon hakini ki hakarni ke jaka ki bala shimi kata ke jing shitom ban batai bnya kabai dei ba ta jing shitom jong ni men jongi but habakum kani ka khep ngatrai don kami phi banai ke jing yaro na mata jongki nomor ba nomor kata kas kenong no ka ketim pareng kata selfless service ke jongki ke ba omtang ban shu pek banong banai ta ka jing sumar yu nong pang tim reiru banai ya kata ka banai kata ka jing sngo nong no ta ka jing kermen ken da banta jong ki bahaya ngasem nomor ba unong pang lili ting haba tibriu shu nle yu shu manong no ne ya keren yu shu na jing kermen yu tende ki bahaya ngasem ki ba ap ki ba sha ki shitom ki ba shong hang tu ban mir bat sngi ban sngap lani ban yo sngo ya ke ba kita ki nos ki doktor ki dan manong man ke sngi ja yu to khon yu para yu persau jongi da kani ngapen pau ju sungu na bata kani grim hospital but ngapen pau ju sungu ki staff ki babon ki dan hang tu but kumni kuma ilong ni men jongi ngasungo khamba kala dai lupa ka kamba buble ula ale ha ka jing im ka jongi ha ka met ka jongi lesi impat yo lut ita ka recovery ka babiang ka bakot bakhalu na dong sedong henre artayo kum kayeng ka sam ngi khlamut dur bai in yo i kani ka artayo hadu kumni ka malong but ngi dap tu sungu ya baro khat da kani ru ngakwa ban kentu ki bon ki podok ka jongi sa sisen ki nong page ki ba kublish bon ya ki subscriber bi jupe ni video na por ba haba phi don ya ki jing bam sngo hun hakanunu hospital ba phi le ban sha ajing sumar te pan jing pensai ki babon ki bakloy ban ai phi ka jing yarap la kalong na kalyang ki doktor ni la kalong na kalyang ki nos nga kermen bakin le kumta balada don bat ke jing bam ya smuthu jing mod hakabai hakai keren khana khot donu ki balesi balaban ki ba phi shania bagi kin keren
na benta jong pi mo lakalong ibahayeng asem lakalong menuru ki bakloy banli ban panjung pensyai hakabay day pat berkerai jong hospital shimi karai lang dabata kajing bha dabata ka bha kamiat jong itai patient jong pi khnang ba kanirap tang pi henry itai patient kumju mo bakju kapor habadon kajing shimrai na kaliang jong hospital lani kajing tentu na hospital ni jing ajumon hospital lesi lada pi sngo ba kala day kapor banle li ban shimi takarai tingini kren ya kren kerkom ka badai ya selok kerkom badai khnang pin shimi karai ka babiang bala pi sung thu ba karai pimbat ngumon kipidon hok ban pan ya consultation lani ban pa refer lani ba pin refer no skibe gi doktor but ki nak katuk hospital ka ba pi sumar kimdon hok ban bat ya pi lani ban supalat ya pi klam kanu ka jing ai lesi kal klam kanu ka jing pin betha ni ben batai benya da kanu rukom kabala ban pai pi sakoi par hospital mo tidak kembali agum ta kanirap pi pinyo jing sumar ka babiang la kalong hatu hospital pi sumar la ni sya ka wei par kumjo tinga ngadon jung kerman hakani ka health system hangni namar ba ki ba dok ki ba kurdu ki ba mdon ni kata ka spa ka pho ka tingka pla aku mangi banong banlei berra syabar tingim ban sing ya ban syania hakani health system hangni ti ki badon le si kata ka lat ka kabu banlej syabar jong kejela ti ki babun ba ki la banlej pat ki yo ru ya ta jingerap ka bakloy ka state bagi ki tin di ke long hi menta ki babun ba na pring jong ngim don ya kata ka lat ngim don ya ka pisa ngim don ya ka jing start ngim don ka jing nang ngim don ka jing tip ru ban ra ya kita ki bai beton jong syabar te ka bakut ka singi ha ban syania hang ni te ka jing tu jonga ya baro hi hang ni kalong ni trelang kum ki imlang salang la kalong nakaliang jong ki hospital la kalong nakaliang jong ki patient ru kumju ni ki bahayeng kumju khnang ba baki paiba jong ngin yo ya ta ka health system mo ita ka jing sumar haka curi kejela hani kejela jong hi hak rukom go biang hak rukom ka badai khnang nginum du ka jing sania hakani ka rukom ajing sumar jong ke sarkar lani jong kini ki private hospital ki badan hangni tingam kwa bak bengin yo sngo maman kapor ba kata hospital kala bam pisa kata kani ke hospital kala le torti gum tabat ki lesi kita ki la ban ngat ki la ban don hi nong no kita ki potential hazard mo lesi la ban nong ki la ban ja ngamong e ba brokhoj bo biang lut ni brokhoj boduna lut tinde kan don me hi ka khap kan don ki jing duna ni tai ti henre ladang ye shim khia hi na du basdang leng shim khia hi na du kata ka jing ya slok ta ka jing ya shim rai ba ka jing pliu jing mut hapadeng jong kita ki bahayeng bat kinong ajing sumar nganget bakanum don kanunu kajing mensaw kabala banja pale si kajing sanur kanum da don hadu katae nomor bangila ayo banai ya kababahatam dam da ki bagi beton ki jongi ti sai sien nga panpa ju songu ya barokhot ki ba ai kajing sumar kilani ki badon hapo ka kani ka health system menta lakalong haki PHC lani lakalong haki hospital bar ki jong sarkar ni private kumjo panma ko ju songo ya ka jing ai jing sakri jong pi har kom ko bade na bata jong ki patient ki babun bah but ngi kermen banan shikmat ngi nangi tre lang har kom ko bade ina yo su banai jing sakri ka bah ka bamian na bata jong ki pait ba jong ni hang ni hapo jala jing mo ti to ko blisbon sai comment hapo ke jing songo pi ha ka bade ni video ko blisbon pi pau jing songo jong pi ki to video bladam te bat ye kini kai ka banga ngong hakani khlemat ru kai ba pi ngo phila ban bu po comment section ngile sing na ye kran shushu ye kiwi pat ki benta ki ba nga le sing ngam yo ban kenthop lut hakani jing kran momenta mo te na kabos kapor ba pj jing mot kubishbon ba pj page ru pj subscribe pj like ru ko kapor kubishbon sai shema pi hawi pa kapor kuble